khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Rangbah ka Assam u Himanta Biswa Sarma, uba long ruh u convener ka North East Democratic Alliance, ka kynhun ki seng ki bym dei Congress, ha ka la sngi U Blei u la kyrwit ïa ka National People's Party ba la ïalam da u Conrad K Sangma, ha kaba u la ong ba kane ka seng kan ym shah kynthup lane don bynta ha ka sorkar thymmai ha Manipur. Haba ai jingkren ha ka jingïalap election na ka bynta u kyrtong ka BJP ha Moirang, Manipur, u Himanta u la kyntu ïa ki paidbah nongthep vote ba kim dei ban kyrshan ïa ka NPP, namar ka dei ka seng bym don dor. U la kynnoh ruh ba ka NPP ka la hap ban shaniah ha ka BJP ban ïoh shuki myntri ha ka sorkar Manipur hadien ka election ha u snem 2017. Ha ka jingshisha ka NPP ka dei ka seng kaba ïadon bynta lang ha ka NEDA bad kumjuh ruh ha ka National Democratic Alliance. Hadien ka election ha u snem 2017, ki saw ngut ki MLA ka NPP ki la leit ban ai jingkyrshan ïa ka sorkar ba la lam khmat da u N Biren Singh jong ka BJP. Wat la katta ruh ka la mih ka jingïakynad hapdeng kine ki ar seng ha ka por ba ki dang ïatrei lang ha ka sorkar, bad dei u Himanta bad u Conrad ba ki la wan shakhmat ban ïapynbeit. Ha kane ka election ba mynta ha Manipur, ka BJP bad NPP ki ïakhun la ka jong ka jong. Bad ka NPP ka la lah ban pynïeng haduh 43 ngut ki kyrtong ha ka jylla kaba don 60 tylli ki constituency. भाइयों और बहनों, आज मणिपुर का जो तरक्की हो रहा है, उत्तर पूर्व का जो तरक्की हो रहा है, ये तरक्की को अगर हम लोग को बरकरार रखना है, तब हम लोग को सबको भारतीय जनता पार्टी का सरकार दोबारा लाना होगा। आज उत्तर पूर्व का लोग बीजेपी का साथ है, अरुणाचल प्रदेश में बीजेपी का सरकार है, असम में बीजेपी का सरकार है, आज त्रिपुरा में बीजेपी का सरकार है, आज पूरा नॉर्थ ईस्ट में बीजेपी का सरकार है, कोई जगह में कांग्रेस का सरकार नहीं है। और जो लोग एनपीपी का साथ है, आप लोग को मैं ये बताना चाहता हूं, एनपीपी का कोई दिल्ली में गवर्नमेंट नहीं है। एनपीपी का सरकार बनने का मतलब है, ओए मोदी जी का सामने जाके बोलेगा, हमको कुछ दीजिए। हमको इनडायरेक्ट क्यों जाना है? हम डायरेक्ट जाएगा, मोदी जी का ही सरकार बनाएगा और मोदी जी का सरकार से ही हम मणिपुर का विकास के लिए काम करेगा, मणिपुर का प्रगति के लिए काम करेगा। ये एनपीपी आप लोग भूल जाइए, ये सब पार्टी का कोई वैल्यू नहीं है। दुनिया में कोई नहीं जानता है कि ऐसा पार्टी कोई है।